Kibru kibastat ponsen kijungat haga jingriam jongki hackers. Wat mengaru ngalabangat haga jingriam jongki. Nakata-kadau tulong pi ki bakham stat pan yagi hackers. Namar katno ngistat kita ki hackers ki long kham shalak pan yangi. Kane ki jingi tho kana ka banga kwa ban yi tho ipi mentaka sing ka long ka wadon kame ngaperkat bangan sawan ra ya kani khupor shapi haki sing ki ban sawan. Henry ngaperkat ladangan lekumta kan salap badir kapor. Kumta haswa bakan jia kita ki ek ibaro ngam wan ra lupai pi ya kani ka awareness. Kani ka story ka jia hapdengi argung shisamla. Kalong ka story ka balangkot ba Henry kalong ka badon kam ay yapi ba pintip. Hagawe ka singi kat ba usamla urang syongkai marwe haying. Kawan ka message na kasamla jumo. Are kumno ko ni kalaban long. Ipli iba idan haplang jong jing e man tataray. Ngan transfer man tay. Tangba kabahaya nga mangan call shwai ichisin. Are balay imshim ko phone tamo. Tungan persyang biasa ichisin. Reko num takam long UPI mo kabahaya nga mangan call daga main number but haka taga por u call ya ka daga main number jongka but marsin call daga main number ka shim ya ka phone but haka taga por u kuli ka kumno ime jongpi but ka taga samla jongu ka ong balai pi kali kumta wa manne pi dang message nga pi ong ba ime jongpi accident baik dana po hospital benta but pi dan kam pisa bakerki sampo wajar wa balai pi ong kumta ime jonga iklanhi idan hayeng idan rangkap ngai hang ne hangta utau samla jengka ula sothu badai hackers but hangta uang ika persyaman pli ya ke WhatsApp jongpi but haba ka pli ya ke WhatsApp jongka ka lap ba ke WhatsApp jongka ka log out ka long kumba install thama ya ke WhatsApp but kapan ya ka phone number but ka ong yu hangta por kumna ke WhatsApp jongka kam long show menta hangta ulas nguthu ba ke WhatsApp number jongka kala sha hack but kata ka kanthai kala dap daga jingting hangta ka por ka ong ngan le ayu menta ngan le kumno ban yob biang ya ka number jonga but tip kumno kila ban hack ya ka WhatsApp janga haba ka phone janga ka dan bat ngai but haka ta ka por ukali na ka samla jangu hato juwan ka phone call ba pan ya ka OTP na phi but ka samla jangu ka ong ba ka wan ka phone call mane na company sim card but ki calling nga mane ki oi nga ban pandikna ba de ka number janga he ka ni sim card but haka ta ka por ki oi nga ba kan sa wan ka message haka phone jangpi sa ayo to number hangi but ngam tip ba da ka banga ayo to number OTP haki kila ban hack ya ka WhatsApp janga markum ni haba ka enter biang ya uta number phone janga hangta WhatsApp number ka yo pen access ya ka WhatsApp janga Henry kis new box hak ta por kim yo shuban call ya uta hackers but kim yo shuban pa kem yo but ka ka message ka bang ko pan IP lang ba ni videos ka balang ko janga kalong bakan ma wana share yo OTP jingpi lada ki company ki phone ip ne lada phone manoru da leli ru em phim ju de ban ai ya OTP jongpi hagita ki bru ki ba call ip lembaga jing advance jong teknologi kalapan sup hayangi kibriu pi imenta pilaban transfer ya kipisa jimpi nagawe ke bank shagawe ke bank tang langba jong ke WhatsApp bat kumne da ke bahak ya ke WhatsApp number jong pi kilaban fraud ya kiwe kibriu lengba ke kerteng jong pi kilaban le bon jaki kamsnyu da utu number WhatsApp jong pi na kata kata tolong pi ki bahusir ngalashna ya ke video pilaban wat ya ke hak description jong ke ni video leni hapok comment section kumno pilaban secure ya ke WhatsApp jong pi Tito perlu jengangin sekendo EP hakiwe parki videos kaddo takapor stay safe because your safety is in your hand.